Khublei shibun baroh ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat, kiba ïarap ïa ngi ban subscribe, kiba kyrshan ïa ka channel ka jong ngi ka RSH Ïaishah Channel. Te nga kwah ban pyntip kawei ka khubor ka jingkmen na ka bynta jong phi, lashai janmiet ha ka por 6 baje ngin sa pynlait ïa ka video kaba phin ïoh ïa ki jingkylli bad phin ai ïa ki jubab da kaba phin ïa comment ha ka channel ka jong ngi. Te ngin leh ïa ha ka dur jong ka quiz competition bad phi lah ban shim bynta da kaba phin jubab ïa ki jingkylli bad uno uno uba tam ban jubab un ïoh 1 GB, mo, 1 GB ka data, ka mut ka balan. Phi lah ban ai tang kawei ka jubab bad kawei ka jingkylli bad ngi ai saw tylli ki jingkylli. Sngi nyngkong kawei, sngi ba ar kawei, sngi balang kawei, sngi palei kawei, sngi thading shuti, namar ngin kheiñ ïa ki vote jong phi mano ba tam, mano ba lah ban jubab ïa ki jingkylli. Ka sngi Saitjaiñ, miet Saitjaiñ ngin ai ïa ka result ïa u nongjop, u nongjop ngin sa pynthep ïa kane ka balan 1 GB data. Te lada don ki bym sngewthuh ïa ka jingkylli, ki lah ban phone ha une u contact number 9863761427. Bad sa uwei 6009151154. Uta u dei u number jong nga. Te phi lah ban phone ïa nga, phi lah ban phone ïa utu uwei number. Bad phin ki bym shai ïa ka jingkylli, phi lah ban kylli. Ka jingkylli ka miet nyngkong ruh phi lah ban jubab, ka miet ba ar ruh biang hi. Ngin pdiang beit tang ba kawei jingkylli, kawei ka jubab. Ngim pdiang kawei ka jingkylli, lai saw tylli phin comment ha kawei ka jingkylli, ngin ym pdiang, ngin shim beit tang kawei ka jubab ka jong phi, ka dei ne ka lait. Ngin sa ai ka result jong phi ha ka miet Saitjaiñ. Bye bye, tata, good night.